Lai ngut kiri pat ba kilayap ha kejing siat bom bat jing sa siat bom bajur ha kemit daki sipai jong ke Pakistan ha shilenter lines of control bat international border ha Jammu and Kashmir ong ke kubor na kitanat yadari ha kesingi balang ki sipai India ki jubab ya kejing petai bom ha kejuk korkom kilaong halor kejing pekhin ya kejing sengek thma daki sipai Pakistan hadin baki India kelara ya ki namding persya ya ki hinriu teli ki jakale no ha Pakistan bat ke Kashmir balabat ke Pakistan. Hapadeng kami jongkan riu bat kenyau tering unai tung. Kisipai Pakistan kil pembedon kam da ke besiat bian kan thup ya kejeng siat suloi na ki jaka badon ha keleng jongka lines of control bat international border mar persya ya ka Jammu bat Kashmir. Laingut kiri pat ba ki pembedon pop kila du no ya la ka jong kejeng im ha kejeng syak siat bat syak bom klim da perkhat da ke Pakistan. Na pedeng ki bayap ka don ka wei kelong kemi ka bala syak bom ha ying jaka ha kathan mon kote jong ka Ponch district ong ki he sarkar shu gile tho ba khandai ngut ki riu pat ba ru ki laman saw ha ki banta ba pher jong ka Ponch na mar ka jing syak siat bom ka bajur da ki sipa jong ka ri Pakistan bor penyai ki la hukum ba barok ki jaka pule ha ki pratli ki district Kaput jong ka than Jammu kindang khang ha gasngi balang halor ke jinglong jingman ke badon menta barok ki school ki college bat ki jaka pule ha Jammu Samba Kathu Rajuri bat poch kindang khang kerdip menta kesngi nalor ke man kote ki jing petai bom ki bajur bha na siliang Kaput kiladon ha ki penta jong ke Krishna Khati bat Syakpur ha Ponch Lamon Jakot bat Kambir Brakmana ha Rajuri district ha Gathan Jammu bat ha Karnach bat Yuri Hagithan Kupwara bat Baramula jong ke Kashmir chatai lamai kibor pahara jong ke India kila apahara ha Kaput ru kila pencitom bin bat ke jing syak siat bom syasiliang put ha peleng ki arliang mamla kadang yat ha kapor balayo ya ki kubor bakhat du la ong ki he sarkar da ka ba penrap ba ke jing siat bom jong ke Pakistan kal penbor ya ki pai ba ban let ri tengen ha ki bunkes badon ha pok khendeu kani kadai kemit ke bakhat lai lenter jong ke jing syak siat klem daw hagi Kaput ha Jammu bat Kashmir ha padeng ke jing jut ke jing klumar hadin ke jing syak thambor ha ke arpu atrik ha pahalgams kabal penyap ya arpin ringut ki briu ki bekhambun ki dai ginang jok kai perthai kum ke jing siu ke liang persya ya ke thai ke jing penyap ke basar khai ki sipai India kil pemtai da ki namding ha ke step jong ke simbalang ha ki henriu teli ki jakale no ha Pakistan bat ke Kashmir balasan sya da ke Pakistan kentup ya ka bahawalpur ka badai ka ketem bakongsan jong ke kanhun le no Jaish-e Mohammed ya ke jing hertma jong ki sipai lapalong hapo ka operation Sidor la ong ka tanan sipai India ha ka karwa balpalaj ha ka por si beje saw minit menstem nadu kami jong ka atu saw tarik tangkat tokane kenta hadin ba ke India kala persenge ya kindo swata tredi hadin ke jing thambo jong ki le no ha pahalgams kisipai Pakistan kira pendon kam da kabasiat klem daw ha ki jaka beper ha shilenter ka line of controls ha Jammu and Kashmir kabasdang na Kashmir wali ha ka juk por la yo sngeuru ya ka jing petai ka baklan pha ha Panchayal stop divisions jong Garamban district hanrai 4 la bantim mador ya ki daw batikna jong ka la yo thu ki ha sarkar